Yang jong ngaku state president jong ka National People's Youth Front ngadon ka dikawil ka jing pensyai halor ka jingbi ikut kubor bat ka statement ka bang iling ba ki YouTube channel ka ba ngili mentakasni halor ka tu ka kot kubor ka ba nakalian jong ki nongyalam jong ka Youth Congress kilakan kho yangi ka parti MPP haga kila ong ba ngi kumba National People's Party habangi penyang ya kata kapalding ka thamai jungi ngi tham yo ya kanu ka permission na kaliang jong kamuda ngadon hang ni ban pensyai ba na kaliang jongi ka National People's Party ngi download ya parok ki kot kisla ki ba kentuk ya ka permission ka bang yo na muda kadai nadu ka arko artrik jugna di sembar hajar arpel kani ka permission kadon bat nga hakani ka puat nalor kataru ngilayo ya ka no objection certificate for building construction na ka office jong deputy commissioner is Kasil district haka arpunyo trik upnai January ar hajar arpowe kini ki atli ki kot tiba don kam ban pensisha ya ka ke ban nakaliang jong kini ki nong yalam nyoga Youth Congress kidon berkentok yangi ke parti HPD pat kajing pedyang jungi kajing sna jungi ya kate ka building ke batma jongka parti ke jungi kai ke bang aku aban ong hakani ke por kalong namta kini kinong yalam nyoga Youth Congress kiba persang ye kaban yalam baklayu pat ba lengba kiba kum kini ki ki bomdon ya kajing sisa watang khandiadro kajing batai ki ket kumba ngapet ya ka statement ke joki ka ithik kumba kilong confident bat i kumba tiplot ya ka ka kam ka ba ngingile khamtam haga bedai bat kan ka jingsna jungi ya ka party office ka thamai tangrai ka ne ka pen i ya ka jinglong khna khlung ka joki ha ba ki ai ya kan ka press briefing menen ka ba ki khandon ya kanu ka jingsisha ke nagaleng jonga ngaso ban ong ba kumu state president jong ka National People's Party ngaso ban ai kajing penrem ka bajur ya ki bakum kini ki judge statement ki bayalam bakla ya ki nong song snong jong ka jela bat hakiju ka poru ngakwa ban ong ya kini ki samla jong ka Youth Congress ba kim dei ya ka ban sei ya kinu ki lani ban ong ya kinu ken tho ya kinu ki jing ken tho ki bom don nong rem te nagaleng jonga hakani ka por ngaso ban ong ya ki ba ki dei ban panmap no sisndong kini ban apologize halor jong kan ka jing yalam bakla jong ki hakabede ka bat kan ka permission ka ba ngikum ka party ni penyang ka building ke jong hang to ngasoban ong ki ba ki hapan panmap ki ba hapan po apologize yang i habai dei bat kan bat lada kim la ban apologize yang i hakini ki sngi ki ban wan nakaliang jongi kum ka party rong inom syong thai inom syong klikti habede bat kan reng la ban ya shakmat hakabede bat kan ka kam nam ta joki yaman tanga sobat ong syatang kum ta nam ta kini ki kena ki ba ai ka statement ka belong wrong information nam ta ki padba jong nong susnong jong ka jala